Ka election sya ka district council kan rong la syai ka si ka arpu trik mentau banai Februari 2009. Don sibun ki beri blak mi lenti ban yo ka voter slim kumbala yo ha ka por jong ka election sya ka yung dorbar thau an jong ka jelam yang kalaya. Henry hakne ka kimti ka bamanta kanya ka election ka de na ka banta ka district council kumta ka sarkar ka pende irenti ye ki kon na ka banta unong thebot baula ban shibanta ha ka thebot da ka bapunchi sya yala de da ki ni ki kot ku bala angkar teng hangi ka AP ka passport ka driving license ka pan card ka passbook ka ST certificate ka badan ka dur jong unong thebot ka pension card na ka banta ki to bala song khat na ka kam sarkar ka license suloi ka certificate jong ki to ki badan jingduna ka health insurance scheme smart card ka badon ni ka dur jong unong thebot ka school certificate ka bala issue da ki school bala issue da ka sarkar ka permanent residential certificate ka bala issue na DC office ka bill lai ka aadhar card lane kano ka identity card ka bala issue da ka sarkar jilla ne na central ka badon ka dur jong unong thebot da ka bara itini ki kot uno unong thebot budon karteng ha ka electoral roll ula ban yo simbenta ha ka jing thebot lai syai ka si ka arpu trik mentau banai Februari 2009.